Ka tanatray kam jong ke India ha Bangladesh kalpermi ia kecing ajmut ka bakantu ia kinong song jong ke India kan thup ia samla pule bakin kiar na kecing le jingwan bat khanglat ia kecing le jingwan shabar jong ki jaka sa jong ki ha pada kecing jur kecing ki persha ia gut kom ai kam jong ke sarkar ha Bangladesh kane galong hadin baka Bangladesh kala khanglut ia barok ke skul ba pat ba bat ke skul ba simen hadin kecing kan at ke bajur ke balawan ra ia kecing yap briu ka Indian High Commissions hadhaka kalpanmi ia kecing peta bakerki na gemta kinong India bat kisamla puli ki bedon ha Bangladesh bakin kiar na kecing le jingwan ki bomdon kam pat ban penduna ia kecing ya shabar jongki jakasa jongki namar kecing jur kecing ye kulmar pok kari ki samla puli ki bayki ha Bangladesh kila dawa pan pekut no ia kecing ai bha ye ki kam sarkar pat kila khotru ban khang ye ke kam ha barok ko wai kari hadin kecing ikan at ke bal penyap briu ha kene keteu nda kejing bitar namar kejing bun ki samla ki baklem kam klem jam ha ka ba hadu la piu ar million ngut ki pom don kam don jam ne pule puthi ha pedeng kinong chong ki badon chispa ni piu million ngut ki samla pule kil pan bot pan pendu no ye ka ba ka balai piu persen na penta kilong ying jong kinong ile lai lu ta tanat rekam jong ki India kalong ha bapet ia kejing long jingman ka badang ya shakman ha Bangladesh lapta ye ki khot bat ki khot jong ki imlang sa lang jong ki India bat ya ki samla pule India ki basa ha Bangladesh bakin kiar na kecing le jingwan bat ban penduna ya kecing ya lanti jongki shabar jong ka jakasa jongki ha keju kapor ki jingi ki dai ki jing tenju bakong san banakong ya ka sarkar jong menteri rangba ka Sheikh Hasina nadu bakal job ha ka samoi ka basau sinbej ha banai jemang ha ki election balakhanglat da ka sang persha Bangladesh Nationalist Party BNP